Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka khun hinyo trap National Awakening Movement ha ka arphoi trek unailar arajar apusan kalalit bani kendo ya u executive member bakmi ya katrit jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo Henry Kim yo bani kendo kumta kla shubu da ka jingtho ya kimat kibaka seng ka kwa bani kren bat u kimat kibaka khnam ka kwa bani kren bat u executive member kalong ha kabaidei bat kajing penshai jong u shakilat pathai khubor halor ka labor clearance certificate ha kaba ka council ka ai shakinong bala ki badei ki bar jilla ka sengling ba uba Thomas Pasa working president uloong ba ukwa ban ai jingmut sha u executive member ba omdei ban penshong nong rim na ki kot kisla kum ki epic ki adhar ki pan card ki badei ki nong India Henry dewan bishar ba ki kam ki jam balala ban trei da ki trai ri trai muluk Kenang bagi samla khasi kinum do kam. Sho uloong ru bakum ka jiwa resort. Bayaki lai pulai ngut kinong bala ki baterai ha ka teke jaka. Bat u ai ru da ka certificate shnong uba pasa uloong ba uno uba ai kam umdon ya ka bor ban ai RC Henry tang ka bor shnong ka bala ban ai. Sho uba Thomas uloong ru bakidan ki bar jala ki braju persha judgment rio bha Henry minta ki apply trading license na ki HADC. Bat halor kani na kalyang kaseng kan sa kendo ya UCM ban ya keren. Trong cực kỳ nó lau isu ông ban ini nggak tahu masih tiu bahasa ini. Dari orang poin pada yang batang bang yo juga cara lagi lu. Yang itu dari pada apa? Ini kedua pada tang bagi bang yo. Isu ini bila iPhone nombor jangkit. Tuan nombor itu balik. Terus nombor saya. Mana tu? Kita. Tuan kalian ngajogi mentah kesini ngi lawan rak kau ke city. Dah jing tu ban kenduk ya EM in charge street ban ya keren halor ki mat ki bade ban katuka labor clearance certificate. Henry ngatrai I don ki meeting ban nak kalian ngajogi ngi la shubu ya ka jing tho ka bala syai ba. Ngatrai dari pulih benda ki jing tho ma ngi la bu point wise kam da don chu krono ka jing ada tin ban ka ban kong nak kalian ngajogi ni kuat pen syai ba kan ka wi kamat. Kaba baro KMDC ki jongi kiri pasutu ba ngiyo ya ka district council banyada ya ka cik beri jongi na unong India boro kare ka tenrai kata kita ka thmei ka nopi na ki nongwei ki nong ar ki basa sabar jong uput usam jong ki cirisi bale nga kan kunta namar lembaga jingkren jong IM in charge street ngiyo I ba yong ba lada la abyang ka adhar la abyang ka epic labiang upan card te ngihap ban ai katakan labor clearance certificate te kajing thok ajongi ngiong ba wat num pensyong dor tan tang ya kini kikot gisla pe ya kajing buhai sinong jong ki barjela ha kerteng jong kajing bela baga khai ka pateng ki ba la sertap ya kajing mere jongi nakta kadau ka isi jong ka district council kadang ni kata kabor kepala ailat lembah ka keret ke bandrio bandong ba ngin protect ya ka tribal identity ke jongi na kini kiwi pada kinong India ki ban la banwan sini bandong ba kiri kinong India ki la banwan te kalawan rak ka jing ba ka kharau ba kata no ipi yang i ka cek bandrio bat kam don jung mucu ta ka district council kajing temu jung so ngambong ba ka district council kan ya datang nong balan DCM neki basa hayupi habihar so iswedu kimdei ban yo ban wan pathar sini kedita kamu ba pila yo adhar te pin pila yo ta ka hok ba pin wan kini ek hai ka pateng jung khasi jene pin kini ta ka bala jung khasi kata kam dei ka nongrem ta kani ka point ka banungkong ka point ka baar pa de ka nakaliang ka jungi ni pin pau ka chusok khya ba ha ka jin yo jitip lamba jingkren jungi EM badan buram jong ka trade ba kani ka system ka ada online ku ba syong na po UP na po Kolkata ru klaim da wan da kamet sini ulayo ban apply ya kata ka labor certificate bang isu tu ba kani ka online system ka jung state government na ta kadau ngin sa tho sa state government ru ban penram ya kini kilat kilinti kirukom trekam ki ba pilat ya kinong khai ya kini nong bela ki ban bar ban wan buhai snong
ha ka kerteng jong ka jingbela ha kerteng jong khai padang ban ra pada ka jingma ka bakra ka jing ko jongi nakaliang ka jongi ngai jimut ba nakaliang ka district council kini ban penbori ka state government ba shwa ba pin ai ya ka labor certificate kini kinong bala ki di bandon shwa hakti jogi ya ka labor clearance certificate jong district council baling akan gumtangan pensai kindian mensuaru ya ka surul tribe certificate la ai nang ni pok hici di sini ngatarai ki bal akham temen karta ki kin saki ba ka surul tribe jong ki yo nang ni pok hai na pok kut jong ka district council Henry suki ka state government ka klino jadi ka authority ban issue yung surul tribe bang i kata ka jing hiran pada mentah ubam dei ka surul tribe kadang ka jing hura ka bujur pa ka bawan ra ya ka tribal identity bandon ka jing ma pada te hari ka to pada ngi ba na kalian ka state government kala pelong no kawai kala wanra no kala ba yo nu no breu swa ba unyo ya ka surul tribe circuit hamdon kam ya ka kasi tribe temu dak kata ting so tu ba kadang ulakam udang don ka council ni dak pentri kam pada ban bisar bena yano hin ai kata ka kasi tribe circuit te hakaju ko no ren ngi kwa bahkan ni ka isi kan penbor state government ba na kalian ka jong iru in sa tho state government bang nice copy ru saka district council ba ka state government kanum dai ban ai labor certificate labor license kulumar claim dapat tikana ba kini kinong tri barjela kindon shwa hakti ka jongki ya kata ka dokumen ka bangi og labor clearance certificate tekani ga benta ka ba ar ngiyo iru ba ka lembaga cingkran jong IM ba hadin ba district council kan bisar ya kini ki barjela lada kiyo jingkip ba kimbiang ikot kisah kin penpai no iki mano ba penting kenapa ada bagi alih pai sinong teh atau don se bawa na po UP nganda ibu ba hado UP kam don kata tikini pada kia sapret no hakani kari kasih ke congi ki belan seni satai bat kajing sisa ke bangila ya tu lembaga ni siti bagi babon baik kontraktor bawan ra ya kini ki breu kinong bela ondala adep ka kam ka jongki kimju pa jiru ni ondong bela ora lechong di madan hang tiapo pribzar hang tiapo mot fran lani hang tiapo lawan lani pok pulu ora di song di madan chado ukhrem li phai se sonong lajong te manu pan penting kenai kata benta ba kini gi babyang ki bala syak dinai kata ka LCC na ka district council ki la li phai se yeng don ba penting kenai kata kiri tang verbal communication kam don ka jing sisa hang no kata ban dina ta ka daw ngi i ka jing buhai sinong ba apalat akini ki por ba kisi benta ka pasau pada ka benta ngi i ba lembaga jingkren jok i em beron borong jongi ba kati ka jiwa resort la ya ka baila pinpoint yang kidon lai pulai ngut kita kinong tray ki ba tray hang thi ki ba sa ang thi ngi la tho ni sti bat sosi bang im yo ban ni kendu ya i em modern borong ba i ong ba utau jiwa ula ai kum ka residential certificate yakini lai pulai ngut ini ban pencai ba unu utulai jo kam ula ban umla ban ai residential certificate yano ru de tang dor war sino ka ban ai residential certificate lain na po kondisi kita ki authority lada mentang inong ba kini ki tarai jo kini ki kam gi ba he lada utau jiwa resort ne ki Marriott ne ki kino ru lada ki ong ba kini kinai residential certificate ya ki belabat ki basa bat ki tekal blae ano bi market ka logic ikare kai lada ma ngadon ka ying jonga ngai wai hene ngau twa ying ngamla ban residential certificate ya unong song wai ying jonga te ngab isu no rong ba song te kini ki lenti ki bale si ki ban pun plumar sa kaman tingi kerpat jurwa ba nakaliang jong iya mencai insum kiai kini ban kabalai kajing kali ka bami uni ujiwa resort udon life flight ngot kita kinong bala balai umai kasih pada katar unskill but semi skill balai ai kasih bantrai balai uhak ban pensa kita bar jela ban bala tin nakani kajing yo spa jing kamai ngani kajing khai jo patai uni ujiwa resort mano yo nong ki jongi kasih kim yo nong rade kam kajam ru bat ka lara kalau ngomta mot kajing ai license yang ni ubri pada ka along persya ya ka an ka kondon ka adon lupa tena kalian ka jongi ngi lawan ra kini ki point ki ba kat to kat ni tili ki badai ba kan ka labor clearance certificate but na kalian ka jongi hi kum ka seng ngi rontang ka jingkerpat lemba jong IEM jo ka terit ba in simkhya bai kini ban
ka council kanum dei ban ail LCC kat yau badan ladakan ni ka isi kapentikana ba nginum ay ka LCC ya ki nong bala barjela kini ki company ki rushmet kontraktor ki haban sim da ki trajela trairi muluk ban bala temut ki kon samla ki jongi ki ba wat kam ajab kan bentoy te ande bandong ba tang ba kilap yang ka ada tang bala ka biang ka beng ai la pe kinuan ka tang long pi ka ai ka kam song nongrem ha lor kono ka ai tu tena kali yang ka jongi ki don chu ki poin ki bang nyimut man ya kendo man ai jing tip si em bodom boram halor ki khubor bagi yo ki ba ki don ki barjela ki ba kot khubor ki tho ya ki letter to editor ki bilang pursa aja bende ba menta ki apply trading license nang ni ngim kwa ban jet kateng ngimut ban keren baik bat em in charge ba mai pada inle ya kabar kam ya kum ni ki ingkong silang mat ni ki barjela ki ba ki kot khubor ki kentho ki kentha ki keren ban ni ka mode bojongi dakawi khti Badawi khti pada kiawan apply pada ya catering license nang ni na pok CDC. Te kini ki benta le se nginda yo lat ban ya kendo ya EM ngin sa pen bank ngin sa pen TBI bat ngi kermen pada bakane ka city ke bang ilak pen poi. Kani kam dei nak menta ka jumun toy jo aseng jo mi. Lane jong no kadai nak menta ka jumun toy jo buat barang. Te ngi kmilin ti bakane city kanum dei tangka kot sada. Ni ka kot kai ke bang ai menta sini pon council kan dei ka city ke bale se ka ban pen perkhat ya ka isi. Jong ada council bakin le ai tengi kermen ba kandon ka jingmi ka baba lembaga ni ka jingwan ICT jongi benta ya IEM jong ka tret